Kini kiri kejing kop kai dok ha pok kasnong maulang ren kensi te perlok rawan ki ba absen lane ki bompoy kini kejaka pe kano kejing bun kini ki perlok nong pai kejongi te kermen ba next game inwan mani simeta kini kejing kop kai dok ka bahedu apo ka Eastern West Kasihil te kermen ba perlok ruan ki bawan kini kesi kin Pene yang laga jong kabok kono sip ben yora ia ka price ke jongki te ini kejing blok ki kaliro kaduna bha menta kasi te la dalong kumne ngatrai ki paiba nong pe kai lane ki bai kan ki video kin sotanan namar ba ai gnum don kono kejing thut kejing wit ya kinong le wan te kermen ba nang liang jong kinok penyai ya kajing kop fai dok kharu kin le benia komne lane kin pentikna ya la ki jong ki nong apahara ha ka ba khamtame ha kane ga surok national highway ba kinong le nong wan khamtame ki bapang ki bastom kinum dan kono kajing thut kemen ki pai ba lane khamtame ki parlok rawan ru kin but ba but enti ya jing penya jong kinong penkwai ha kono ka jakala ne kono ka jingkop khoi do kha kermen ba kani ka jingkop khoi do kha ka ba mta ka singi hapo ka snong maulong ren kata ka kan chup ya ki sautli ki shipholak kermen ba kin lek shagi rawan ki ba bha bat ki badon ni kano sibat kumjuru ai ki lak kum ki shilak ki don hadu dagi totally te kermen ba hineru kan persutanat ya ki parlok rawan ki jongi te ya ap kat hadu mta sting singi ngai ba kejing dai dok kharu kala khamdana ndai nem step ki thlum thlam kala ha kejing kerkom dai dok ru ka ba itana te kermen ba shwa bankut kejing le kai ne kani ko competition men ba ki parlok rawan ki bawan hagni kisni ken yo wan penki la ne ki yo ban clear ki price ki bala don ha kete ka jaka lane ha kete ka jaka theo kita kata hi in ya am manoban yora ya kite ki lak hagni kisni ban ngan sapnip ifi ya sha ban nga kamtam e badu hanai channel tang kata hi kublei shibon